Kawai ke video na nong ba Lucknow Uttar Pradesh kala sapriang hakiren san social media ka bapen I yo wai Pulit ubala Knieh bat Phet da ka bara ya ke Tyngshop dor jong ka MP BJP Kangana renawat haswa ba ke Tyngshop dor kan ing na ka jingsha Thang. Gani ke jingja kala ja ha kapor bagi long me Congress kila penlong ya ke jiaki ban persya ya ke jingkran ba ka Kangana renawat kala kran persya ya ka pateng samla ka bala tip kum ke Gen Z. Kinoy ki kila ra ya ki plakat bat perta ya ki mat ban penpau ya ki jingbom priang jongki ya ki jingkran ketika MP kabadai ru ka actress bapau bha menshwa haki film Bollywood. Hakapor ba kinoy ki persang ban Thang ya ka Tyngshop ka Kangana ki Pulit kila tuklar ban khang ya ka ni ka kam. Haka video ka bala sapriang la yui ya wei Pulit ubala kunrop ya shipenta jong ka Tyngshop bat Phet kat ba kinoy ki be na dien jong u. Hakawai pat ka video la yoi bagi Pulit pat ki dekat ke Congress kila ikan at ha bagi Pulit kila persang ban khang ya ke Jingthmu Tyngshop dur. Harian kini ki nong pendon kam social media kila ai jingken tho da ki memes hakaba bon ki ong bagi Jingphet jong Pulit bat ke Tyngshop dur ka dai ka wei ni ki jingja ki ba pelatam haka jingya ki pat ba hakini ki khendiat sngi. हो गया कोई फायदा नहीं हो गया Habatin pej bahagi ki shop plus F ka plus F hakabam bangibam duna ki eki batai kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki bale hi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya